Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki arngut ki Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Karbi Anglong Autonomous Council, kata u Bah Pynïaid Sing Syiem bad u Tuliram Ronghang, ha ka jingïakynduh ha ophis treikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ki la shim ïa ka rai ban pynim biang ïa ka Forum of Council under Sixth Schedule, kaba long ka shatri jong ki Autonomous District Council kiba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. U Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 14 tarik u Nailur 2013, u la ïathuh ba ïa kane ka kynhun yn sa pynkhie im biang khnang ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ki Autonomous District Council. Hooid, ngi la ïakren ïa kata, bad namar ba ka mynne ruh ngi ong ba kumno ba ngin lah ban pyntylli, ban wanrah jingtylli hapdeng ki Autonomous Council jong ka jylla North East baroh kawei, ngi donkam ban pynkhie im biang ka forum. Te lehse ynda ngi la leit shathie, i Deputy CM jong ngi, i Bah P N Syiem, la long wei na nuksa ba la bat chairman la slem ha kane ka focus kaba ngi khot. Te kyrmen skhem ba kane ka jingpyntylli namta ki Autonomous Council hapoh North East kan wan biang ka chairmanship sha ngi khnang ban ïoh ban pyntyllun ïa ba bun. Phi, namar ba ka ha kiwei kiwei ki jaka ka la, namar ka election kam dei ha kajuh ka por ïa ngi. Ka term jong ngi ki member jong council hapoh KHADC ha kiwei kiwei ki long la la ka jong. Teng teng ïakynduh tang shi snem, teng teng kynduh tang ar snem. Te kane ka pyndkoh noh ïa ka jingtreikam jong kane ka focus. Hynrei bad mynta ka sien ngi kyrmen skhem ba kane ka focus ba ngin pynïatylli biang ïa ki Autonomous Council hapoh jylla North East kan ïaid beit, bad ngin sa leh kham janai kham thikna. Kawei ruh ka jingdkoh jong ka ban pynïaid shakhmat ïa ka focus ka long ba ngim don ka rukom treikam kaba shai, ne kaba ong ka written constitution jong ka focus. Te kumba la ong u CM, ngin ïakynduh bad ki autonomous ki jong ka North East baroh kawei. Nga trai kaba ei kaba ngin ïakren mynta ka long ban sngewthuh shuwa ba kan don ka draft constitution jong ka focus. Khnang ba kumba ong mynne ba kan ym dkoh ka jingtreikam. Ma kumba long baroh shi katta ngi la shu jied nangtei chairman, nangtei secretary, kam don ka riti treikam kaba shai. Te nga trai ba ka first step ka jong ngi mynta ka long ba ngam ong ba ka la kut noh ka focus, ka focus kam pat kut. Namar ba ngi pynlong last time hapoh Pinewood Hotel. Te ngi la entrust ruh ha jingshai katto katne ki nongïalam ba kin nang pynkhreh ïa ka rukom treikam jong ka focus. Kata ka dei ba sahteng. Te nga tharai ngin nang pyndep ïa kine ki kam ba sah, then ngin continue. Ba ngeit skhem ba hadien ba ngi la ïoh ban pyndep ïa ka riti treikam kaba shai jong focus, kan ym dkoh shuh. Namar ba ngin hap ban ïaid shakhmat katkum ka riti treikam. Haduh mynta phi dei phi shakhmat.